Today kani kaba kejilong jong ke NPP kejongi kamtam apo jingam jong sa tanra sa prestun bagisa bagi sa masnya ba kibla ilam hai pada jungi PV hadir garjar pulai wat ki MLA ki bana ke we parti ru klon peniso baka parti NPP ki MDC ru ne ki we parti klon peniso barke NPP ki no ilam ne ki we ki parti kuma pintas ni ru klon peniso barke NPP ka daba dosa glom marbaka NPP gedon ki no ilam ki bastan ki basempang ki badan akor ki batibre ki batible bat ki badon ka jikle ta ka jebri ba ka jelahi brokwe de gani ka jinglong ka bagin lam sigran ka papulong ka jingwan piso ki babon ba ngenga nang ni shkhman pindang i ki babon ba kirwan ba ne piso ba ka NPP ki tang ka daklong ka jingdon ki quality leaders ki ba ka parti NPP ka don tenges kempa menta ka si ka jing du meru kam ta ka jwan jufi konafi long sha kita kau ka aset ka jugi ya ka bani la bantrilang ya ka parti jugi nang ni shkman kum ka yut jugi kalong bari aktif ki trikam ba ki yut jugi ru le ka jwan jompi ki jaga jumbo jompi ke le skam la ban pen janai ki trikam jugi tang tia pomroi ngai block district ba ta box city brockway to sai sin yang sobai pi ko pi ba dia bro ti perlok ki bon ngopor ki bong ba daman mene ki dot ki perlok ki bala wan men shwa bari mta glaja ki dot ki bong pari thuru re ne mo tasni pilai long hakaju ki kesem ki NPP bleng ko bi ko